Namar baka sorkar jala kalale eklet ela kajing kular ha kabede be kajing penbet penbiang kila jing hikai da kabai bah kerpang lani thungka mi kitu samla lani kino hikai kula dep pentibet lingba ka Meghalaya teachers eligibility test lani ke MTET hapo ka jala Meghalaya minta kasi kino hikai be kisamla kula pendep yakani kala jing hikai kila dawa ting e naga sorkar ba kan thungkam no yakini kibla pendep yakani ka course kisamla ba kino hikai kibla pendep yak MTET minta kasi yak jekran be kino thok khobor hari boy district kila pen pau kijing song diaw ka bajur halo kijing le shiliang khama jaka sorkar jala ha kaliang ka thungkam no hikai ha school ba pher jong ka jala by ikat red yang sorkar bahkan subha dan penkloino yang recruitment jong ino hikai jungi bala pas yak MTET habaro school di badan hapok ka jala jungi te pat sange no ya kajing continue ya di contract basis teachers hapok state ka jungi khnang ba kino hikai ki bala pas purahi kinde panlong kino hikai hapok state ka jungi but ni kepat yang sorkar bahkan penkloy namar ba hadiwei pat state bat ki jala hari India kumha Assam dah kini ni tayo adap thung ma sang hajar ngut kino hikai bat ka jingkeli pagalong balai ba ka state government ka jungi kamla ban thung kino hikai kumba la mention hari advertisement bat kiwe tengi kepat ya sorkar ban penkloy no ya recruitment bat ban pendap no khnang ba kandon kanlong ka jingmentoy na kabenta ikna school jungi di badan school bofer iba up khamang banyo kino hikai bokura bat kino hikai ki balong tibet shisha ban hikai na kabenta ikna school te ni kepat ek sorkar ban discontinue no ya kino hikai ki bom pat pas ya ka MTET ki ban hikai menta kum ki contract teachers school bofer ko jala jungi namar ba kane dese kala pangsta ya ka pule kadangle juga kena namar ka dauba hi jong ka jing duna hapo ki school ki jungi haga state ki jungi kalong ba ka jing duna ki nong kai ki ba long fully qualified tengi don kami ki nong kai ki adat ka MTET menta ngimla ban ong ba ki ba lepas ka MTET omla ban hikai show ki school namar ba ngilang yo ka sitiru na ngilang yo ka kopi jong sitiru no principal secretary bala mention haka sitarik Julai arjar arko ba baro ki school ibadai jong ka government ba ki government idet hampo ka jala ka jungi kini ban thung bait da kino hikai ki bala dep ya ka MTET but la kepat ru ya sorkar bakat but kat kum gane ka rule bat ka norms jong ka RTE khnang ba kanlong ka jingmentoy namta kari ba ka jat penriu hi jungi boro kowe